Kumka jinga sing samlah sehisin gi priang su halang ipi baro adu ki nong syara jengka balang ki long kemi long kepa jengka balang ki kun samlah bat kumjuru ki hep ki berit bat kumjuru ya ki weipat ki para bengai ki ba page bat kemi lengba kan deka YouTube channel jongi ya kan deka jing ya seng lang jongi lengba kan deka online service ke bang ngin sayo i ha ka YouTube channel te hakani ka por mementa in sedang no ya ka jing syakri jongi te shua bangin sedang tungin pendam hablei ka jing duai kumne atrai wan khmat khaji sne jongme hakani ka sngi ka bekentang jongan ka tayo iban pau jo sungu ka kraw no rejin rangkat jongme atrai ka jing em jongi ka balalej no stin ka jing em jongi bilala atrai banlong kumne bangilong bat kumne atrai ni wan mandam slajat bakhoi jongme hakani ka janmi ka mementa men isne men long rengkat bat ngi kat bangi idang peniat ya kena jing syakri jungi ha kena janbit mementa ngingai scam bagi ke baro ki bin sependap kin long atrai na jing dorengkat bagi jing lam jong mesim khoi jeme dorengkat ek wei pui benta men sependap kena janbit bikin long atrai na jing lam jong mesim khoi jeme makan long ke jing kerkhub ke kersyan ke jing im jongi baro sko bat sngap iju ujker pat jungi syakri nang pop ini panah tinggal tries kisru amen. Nga penpau kujing ai kublei ya kinong simenta baro hakanika janbit pementa nadu iban pule ya ketin kujung blei iban ai kujing roi kerpang bat kumjuru iban sam ya ke kubor ke ketin jung blei kumbang itip bakane kadai kesngi bakam kerpang kebangi rakhe ya ka wall Sunday school anniversary how ne hakanika tayo ke pementa kumta ni priang subha ya phi baro ki para bangej lengba kan ke syakri bangiyo ya ke jingra khe jongi ya kan ka World Sunday School anniversary te ya kan ka por mata in ya syakmat syafrang ke bai deb ke jing syakri jongi da ke bangin yarwai ke jingrwai ke ba arspa arpusan ke jirwai ba arspa arpusan ba den blakut ke jirwai i Mrs Fornisha Karpan in pulena ke jing blai bat kumjuru ban bu kijing duai ka gospel play lawan na jengai pa syangi tos ngap hangi ka kren kayat keleng kari toyeng ban ngeu yaka kajing pen imen yos ngeu pa kajing pen imen yos ngeu pa gospel play lawan iwat yaka laslem Sharum shanengi ya lunong thao ban sheng toyeng ban ngeu yaka kaktin unong pen imbapa kaktin unong pen gospel play lawan popod yang eyaka kan pen ilen tibe ban poi syaying ipa kater waru yunong yalam uji supris ban ya Prang Uji Sukris Banya
Joshua bing lang kamat blay ka jing duai dengan chashkor katok ane ka jing sha nak tin ka jong blay bing la man syam nak kitab Sam o David kalanong ka bakat khandai ka de khot ka ban nyau ter bat kum ju ru na ka shti upol shikinong Ephesus kalanong ka bahan rew ka de khot ka bashi phau hadu ka bakat nyau ki ken ten gi bo ong kum ne ka an utrai ka long ka bajanai ka ba pen phapat ya ka man sim ka jing phla utrai ka long ka bas kem ka ba pen start ya ubashida ki hukum utrai ki long ki ba dei ki ba pen kemen ya ka do anut ka hukum utrai ka long ka bas ngur ka ba pen sha ya ki khmat Hakabawai no to long ki ba khlain ha utrai bat hakabor ka jing khlain jong u to king no e ka jing king atiar ublei baro ba phila banyang persya ya ki but thap usaitan na ba ka jingale jangi kamlong ya ka snam mat ka do henre ya ki hima ya ki bor ya ki nong san shar per the jong ka ne ka jing dum ya ki jing ba man makan jaman sim ha ki kan jabneng na ba kumta to phin shim yala de ya ka ta ka jing king atiar ublei baro mapila banyang yale yaka ha kata kasngi ka basniu bat ha ka bala deb yaki aka baro banyang scam to yang phi na markata bala penpo ela ka singkai da ka jing shisha bat bala king ya ka jing da sha dem ka hok bat bala pen phong juti halaki kejat dala ka jing lak loi ka gospel ka jing sung na lor baro putat pinda shim ya ka sti ka jing ngai da ka ba phila ban pen lep ya ki sum ba me ding baro ki jong uboman to shim ro ya ka jing da khali ka jing pen em bat ka wai lam u men sim ka ba long ka ktin u blai ken Tong es kemo blai kat khui ni ki kinten mala pen sngo ngane ka por ba manta tong in plate lang kamat blai ka jing duai Kopa jangi kumba mneng wan jan jong me kopa jan met jong kane ka sngi ba khrab ngan tang e ka jong me ngis ngom ai ngu ye me kopa lama ka jing non kat ka jong me ha ka jing im ka jong gi mila pala yang ka jing ma jing ma saw ne ka jing pang ji stom de kopa bat kum ju de kopa mila isnei ka balon kat be ki khun sam la jong ka balang ka jong me ye ki bala la de kopa ka man le thau bura me ka teng be im ka jong me de kopa leng ba ko online service ka jong ki oi de kopa ka ne ka sngi kabalong ka sngi ka ba khrab ngan tang e ka jang me de ko pa ha ba ki khon kristan satlak jang ne ka par thei ngi yo e ka ban shakri ban kan mau kor pang ngi ne ka sngi kan tang ka jang me de ko pa kum ka walls in the school de isne de ko pa na makata de ko pa kum ka balang de ko pa ngi kan mau kor pang ya ki sin de school apo ki jang gi balang ki jang me de ko pa na makata isne de ko pa e ka ban kar khui ka wei pa ka wei ka balang de ko pa ba kum no de ko pa ka lap nang roi kar hai de ko pa Hagi Sunday school ki jongki di ko pa nang baki jing don jongki nang pulya ba kum juru ko pa ki banget ki bawan ki uskan tang syaka yim kentang ga jong me di ko pa oi di ko pa ngisung thu di ko pa ba Sunday school di ko pa kalong ga shlem aji hikai na mata jong kum ki khun ki banget ki jong me na ka ktien ga jong me di ko pa bat kham tam di ko pa kalong kum ki persara kum kajakai ka ban pensan ni ki persara ki khun ki hap ki barit e ki jong me du ko pa ya ka ba kum no ki dang la man sung thu ya ki jing ya ka ktien ka jong me du ko pa leng ba ka Sunday school du ko pa hoi du ko pa isne du ko pa bon ring kat ma me bat ki no hikai ru kum ju du ko pa ki ba doni ka ban tai ka ba khrau ki man ai ka jing hikai ka ba de biang na ka ktien ka jong me du ko pa isde ban ya la me ki de man sim ma khoi ai ki ka jing start ing shim phang du ko pa ba kum no du ko pa ki dang la ai ka ban hikai ya kaktian ka jong me hapo ki Sunday school ki jong du ko pa isne du ko pa banya lam ngi sim ma khu jong me ha ka jing em ka jong bat ya rap ngi du ko pa ba kum nong ila ya ka ban smart ya ka ban pule ka kaktian ka jong me du ko pa na mangi sung thu ba ka kaktian ka jong me du ko pa ka long ka jing shai nam ta ka jing em ka jong du ko pa bat hoi ka kaktian ka jong me ka long ka atya nam ta ka jing em ka jong bangi la banya le ki but thap jong ko man du ko pa makata du ko pa ya rap yang ahi ka jing start ba ka shim phang du ko pa bangi la sung thu ka jing mayan ka jing jeliu jong ka tien ka jong me du ko pa isne du ko pa kham tam long ren kat ma me ki khun sam la ki jong me du ko pa apo lo ka jong ka balang ba hot du ko pa baro ki ba ngai ki jong me du ko pa ngi sung thu du ko pa ki ni ki sngi ki bas niu du ko pa bo ni ki khun sam la ki ju klet du ko pa ya ka ban wan ching tang ka jong me du ko pa oi ki klet du ko pa ya ka ban plate ya ka ban pule ka tien ka jong me na ma ki bor ka jing start sayan du ko pa kai la maklai ka jing em ka jong ki ka ju kring ju pa no ai ka jing em ka jong ki du ko pa ya ka ban klet ban pule ka tien ka jong me maka ta du ko pa isne du ko pa man kan ki khun sam la jong ka balang ka jong me ba ot yang ki banget ki jong me ru kum ju du ko pa mi do ni ka ta ka man sim ka jing kuwa ka jungi ya ka ban pule ka kiten ka jong me du ko pa mangiran kita ka jing thrang ka man sim ka jongi ban plate ban pule kiten ka jong me namta ka long ka bor ka jing im ka jongi du ko pa bat ka la ru ban ai ka jing hikai namta ban em ka ni ki sngi ki bas new du ko pa isne du ko pa baloran kat bat ka jing im ka jongi du ko pa asla jong ka parthai du ko pa sumha ban ma ru ki pap ki jing ki pop ki jing bakla ki jongi ki ni barok ni dem kar pat teng Jisu amen
Sesisin with paus crowd you blay, but you but snap score registration of tin you blay, and by no pule of tin you blay. Miss Cam, Boblin Kerkui, contain Bulpen Pule, Kumjuru, the snap score, aging caught Karpat, young Shakri. They make a permanent in your but snap, shuak away, Kajiroi Kerpang, like Samla, John Kabalang, Mr. Command Lang Shangdiar, but I perrock Jong E. But I didn't negajiroi, in Sayo, but ban snap, score. Yang jing shisha nak tin ju blay yang ba I Mrs. Billing score Ivan Kren hagan ka sngi ba kerpang syapang ka wall Sunday school day anniversary ngis kam ba blay undaran kat ya kinong shimanta nadu Ivan ai jirai ba kerpang berkum juru ya inong Kren Ivan shim yak ni benta te hagan ka por mata akot chwa ya ki samla ban ai jirai ba kerpang ba din kane inong Kren sa shim lau ke jang kebenta. Berthai jing kelah, berthai ki jing thala, bru kim shep ding shu yu blay, dang jing kwa prai berthai, ni kentai ban ngap, yaki ku borbapa, ni kambang ban ngau, ki ku borbathala. Ngau leran banduai, yoki lokin yo I, ban raya ro you play, do nut kam sha balay, kine kis ni bas ngau shirkay, kun sam laki yang shajai nu blay, la tem rau da jing ngau pa berthai, habawan len shop ki jing den ju ngin lengo balay. Lok na siya ngay ba ngiyak men man kasngi imay ipakipara kilong siya ngay nangi lanang hyar arsut kaburom hakari kat nang mi kisni tangkapok ngiyoi dopen bet gloyala kaying shwakas iba iting yang joy ko kun samla ino ki jing thala ublay un shem ki jing ngau ba kun samla ki yang shajai nu blay la dem rau da jing ngau ba berthai habawan len shop jing den ju ngin lengo balay.
Kajing mensim kalong tanghu Jesu Ko kun samla sa shisin Do pai ki khmat shau Giloka perthei Am kim la Tang shi teng por Hang nengin sa marwe Hak per eden token mau Udon ublei bakrau Kijing penshoy bunjat Kiring kipayangi Samla penbet la kalenti Kun samla ki yang syajngai nu blay Late mrau da jing ngau pa berthei Habawan len shop ki jing Den ju Ngin lengo bale Ngin lengo bale Ningkong ngapen pau ke jing sngongu ya ublei ubla don ring kat bat ngi wat hapdeng gi jing ki bakrau ki bangi hap ban mat lingba ke ni snem nadu ba ke ni klam ka ba shurkei kalawan ban lin shop ya ka perthei hi baro ka we nga ai kublei kirpang ru na ka benta ki kun samla jong ka balang nongjri ki bala pinbit pinbiang ya kene ka online service hakaba ma phi baro ki badan hala ki jong ki yeng ki sem ki jong phi ba phila ban pej ban ui bat ban ngap ban shashkor ya ka khubor na ka tin ka jong blei nga ai kublei ru ya phi iwe pa iwe baro ki bayo ban pej ya kene ka program ha kene ka por ha ka kerteng ka batyang tam ka jong try jongi Jesu Christ nget ba blei unda kerhu kerpang ya phi Bapila pelat ialah ke jong ke por ke bekodor ke jong pi. Kini ke sengi utrai, kalong ke sengi ke bekirpang, jong ke Sunday school. Ha ke ba ke perthei barok ke we. Ki tip ya ka kum ke World Sunday School Anniversary. Henry ke besngusi kalong. Baha kini ke snem arhajar arpo. Ngila du no ya ke lad. Ban penlong ya ki Sunday School. Nadu ubnai march. Bat hadu minta. Ban ngimtim. Hadu lanu ngin yo ban plebiang ya ki Sunday School rengi don ke jingkermen ba ublei un wengno ya kini ki jing baro bat bangila ban plepan ya ki Sunday School knang bangila ban yo ya ki jing hikai ke bajiliu na ke ktien ke jong blei ke benta na ke ktien ke jong blei ke bangini perkhat lang hagri ke por ke long na ke sam ke ba shispa arpuwe ke dukot ke beningkong hadu ke perang utrai unong sumar jongi ki kentien ki ba ongkum ni ngan kmiet ila ki khmat shekilum nangno kan wan ka jingyarap jonga ka wan na utrai ubala thau ye ka beneng bat ya ka khendo unam sha bakan ki ka kejat jongme uta uba sumar ya me unam samthya hakmi uta uba sumar ye ki Israel unam samthya lamni yothya utrai ulong unus sumar jongme utrai ulong ka jingka jongme hagakti kamon jongme kasngi kanam sho yame minsngi lamne ubnai minmet utrai un sumar yame na ka basniu baro un sumar ya ka minsim jongme utrai un sumar ya ka jingmi shabar jongme bat ya ka jingwan shapo jongme nadu menta bat hadu bom jukun ublei un kerku ya kini ki kentien ki bla pensngo ha kini ke por tongin ya duai ko kpa jingi ubah breng
Sai si sen pat ngi wan ban ai ngu yeme ko pa be in namar ke jing don ring khat ka jome lembat ngi mele is nei ban ri ban da ban sumare ngi ko pa be in bat ngi long kum ni kum ngi long ko pa be in namar ke jing it ba ka jome ko trai is nei ko pa be it ban don ring khat bat ka shakri ka batlat ka jome ka ba me mel penyeng hagri ka jakha ka ba kentang ko trai ba kan yo ban sami ka kubo na ka tien ka ba im ka jome is nei able ban pen dap e ka du man sim khut ujame baki eke baro ki ban mi akri kapor ko pawi in kin long ki bla prasad du man sim khut ujame ko trai baki ta ki be yo sngo ko pawi in kin yo sngo ye ka bor ka jame don ringkat ko pawi in bat ki man sim ki ba corridor ko pawi in ki berana preng jing pang bat ka jing shitam bat kham tam e ko pawi in ki tu ki man sim ki ba corridor ki bla shakta auni knyang jing pang ba shirke ko pawi in ubla sar ye ka perthai hi baro ko wei ko trai isne ban tap ekira ka snam ka ba corridor ka jome ko trai mekin yo mat ek jing pin khia ka ba chanai ka jome dan ringkhat bat ka por ka jing shakri ka jing ek ni ka por ko trai isne ban ma bat klat iki pop ki ringkang ki jingi ki bangi ju pen so si ek man ka jome na bai ki ne baro ngi pan ha ka kerteng ka ba thyang tam ka jong trai jing Jesus Christ amen. Namar ba kadai ka sngi ka ba kirpang jong ka Sunday school ngine pet kindiat aga ba yedei ba ka Sunday school shwa ba ngine phailang shakaktin ka jong blei ka benta ka ba ningkong ka long ka jingsdang bat ka jinglong jong ka Sunday school ka long ka wei na ki ministry ba kong santam jong ka balang ka ba shim ya ka benta ban saindu thamai ya ka jinglong jing im jong ki briu lingba ka ktien ka jong blei ha ka rukom per khat jong ki khasi ni sngo tho ba ka long ka ta ka school ya ka bala bu khnang na ka benta ban wat bnya bat ban ti jelew ya ka jing shisha jong ka ktien ka jong blei bat ban pentrei kam yeki ha ga jing im jong ki nong puli kum tangi pendon kamno da ka ktien school pen pau ka ba ya hap kat kum ka jing sngo tho jongi ya ka rukom trei kam jong ka benta ka baar ka long ka jingroi jong ka Sunday school langit ba ka jing persyang ka baningkong ha ka ban sedang ya ka Sunday school ka long ha ka snem shi hajar news pa sanphuwe ha St Mary's Church Nottingham henry kanik la sangi no tang hadien ka tu ka ni por nang tala sedang biang ya ka Sunday school da ka Hannibal ka nong shong shnong ha Buckinghamshire South East England house nem shi hajar news pa nriu pukndai na ki daw jong ki jing ki babun kani ka school ru kala sange no tang hadin shisnem ka Sunday school ka batikna bat ka ba ka perthai ka tip hadu menta ka long ka Sunday school ka bala sedang ha Gloucester England house nem shi hajar news pa prapo daw Robert Rex ubriu ubadon ya ka jing sngo in bat ka jing sngo khia ya ki khna ki baduk bat ki bom yo lat satya ban lit school la seng ya ka na ka daw ba ki hajar ngut ki khna ki baduk ya ki bala pentre ha ki karkhana ba pher ka nong ba London kim yo lat ban lit school bat omdan shu ban hi kai ya ka buram ka akor briu ka jing snew bat ka jing jat kila aplupa ya ka lawe jongki kumnu ka lawe jong ka ri kan long lada ki khanna kimyo yekalad ban let cheki Sunday school kani ka ju ka jing kili kan long ya nga pat ya phi shanu ka lawe ki khun ki kti jongi kan poi haba kimyo la chu ban let cheki Sunday school henry sngongu yu play baula krenling ba Robert Rex hai ki tu ki por bat ulas dang ban lum ban lang ya ki khanna bat ban ai ka jing hikai ki ki badon hakite ki jaka hakasngi ublai namar ka dei tang hakasngi ublai ka balong ka sngi ka ba ki khanna ki latlut ya kani ka jing hikai jong ula tip ningkong ya ka kum kata ka Sunday educational program la penlong ningkong ya kani ka school haka kamra shet jong ka Mrs. Meredith Hasuti Ali ka bangi tip kum kata ka slum area ka benta ka balai ka long ka jingtmu jong ka Sunday school
ka jingtmu jong ka Sunday school ka long ka baningkong ban yada ya ki kenna na ka jing syang makia na ka jing syang surok ka baar ka long ban hikai ya ki kumnu bandang ban tho ban puli bat ka balai pat ka long ban walam ya ki sya ka jing tip ya ka gospel ukris bat ya ka ktin ublay kenang bakin long ki batip riu tiblay bat ki badon ya ka akor bat ka buram Hadien kat du kat nisnem la pen kiu bat pen sapriang shu ya ka Sunday school da ka jing no senyang barat ba jong William Fox bat u John Wesley u William Fox udai unong kai lani u bangila ban ong tau businessman u barius pa ba u nget bakan kan don ka jing pen thamai ya ka emlang ka salang lada ki briu ki yolan ban puli ya ka Bible Kumta haka nyau terik jong ubnai September jong kasnem shihajar news pa prahusan ula seng ya ka Sunday School Society na ka bentaban kirshan ya ka Sunday School haka ban penyo Bible bat ban siu tulop ya kinong hikai jongka Henry u John Wesley ula shem ba ka Sunday School kalong ka way na ka jing shakri jong ka balang ha kaban walam ya ki kena ki balong ki mensim ki bakodor sha u Jesus Christ kumta ulang ai jingmut ba ka jing hikai ha ka Sunday School kam day ban long da ka basiu tulap henrei ka day ban long da ka hikai monsngo bha ka Sunday School kana nang roy ha kari England bat Europe bat kat hadu ka jingyap jong Robert Rikes ha ka santarik u April jong ka snem shihajar praspa khatway ladon kumbashi teng million ki khenna ki bapuli ha ki Sunday School bat ya u Robert Rikes la tip hadu menta kum utau kupa jong ka Sunday School menta ngini pet ya ka Sunday School hari India menula sedang ya ka Sunday School hari India la sedang ningkong ya ka Sunday School hari India da ki laingut ki briu bat kita kilong u William Carey u Joshua Mashman bat u William Ward ha ka snem shihajar praspa Henry ka basngosi ban tip bakani ka school kala du no tang haubnai December jong ka ta ka ju hi ka snem Henry haubnai February jong ka snem shihajar praspa ar lala ban plepat ya kini ke school batang hadian shisnem kata ha ka khandai terik u July jong ka snem shihajar praspa lai la penlong ya kini kum ka Sunday School ka baningkong hari India ha ka ktin English bat Bengali kumta kat banang yad kisngi kipor ka Sunday School hari India kilanang nang bun kat hadu balala ban seng ya kata ke Indian Sunday School Union lani ka ISSU ka baningkong ha ka Sunday School Convention ka balalong haubnai July ka balalong haubnai January jong kasnem shihajar praspa nyopupra ha Allahabad kani ka seng ka don ka jingtmu basyongkya shibun ka bawanra ya ka jingkerku ya ki balang hi baro ki badon hari India Tementangin ni pet kendiat hakabede ba ka Sunday School hari khasi bat jaintia ka Sunday School hari khasi bat jaintia kala sedang lingba u Thomas Jones udai utau missionary ban ningkong jong ka balang keme hari Wales ulawan poi tiap hanong saulia haka arpu artrek u jeliu jong ka snem shihajar praspa saupuwe nadu kabasdang jong kasnem shihajar praspa saupuar ulasdang ban aya ke jinghi kai Kristan lani ka bangila ban ong ka Christian education da ka bawla ple ya ki laitli ki school ha ki laitli ki shnong ki khasi hak ta kapor na ki shnong ki bamarjan ki juwan man kasngi shaying jong u ban sha hi kai yalade lingba u Thomas Jones bat ya Thomas Jones ngilatip ya uru kum ukpa jong ka khasi alphabet dei hakani ka rukom ulala ban hi kai ya kibriu ya ka jing ed ba ka jong ublei lingba u Jesus Christ lingba ka jing hi kai school pen pau la yo ban khet yu so ubatiang da ka balap diang balang ningkong ya ki arngut ki rangba
kasih, u amor, bat u rujan, haga kat praterik jong benai march, jong kesnem, sihajar praspa saupun riu. Ke skul penpau kelanang yat syaprang, bat layo jingken, baha pedeng kisnem, sihajar praspa sanpuwe, haduk kesnem sihajar praspa nriupusan, kinong puli, haki Sunday school kilong, shispa kendai pusawut, bat kinong hikai kidon, kumba arpulai ngut. Haba ke balang Presbyterian, hari kasih bat jaintia, kala kenjok syake jingdap shispa snem, kata naduk ke snem sihajar praspa saupuwe, haduk sihajar kendai spa saupuwe, ki Sunday school baro, ki don kumba sauspa kendai pu arteli, bat kinong hikai ki don kumba sihajar arspa lai pu saungut, kinong puli shinrang ki don, kumba khat wei hajar, nyau spa, nyau pu saungut, bat kinong puli kentai ki don kumba, khat lai hajar, kendai spa san pu prangut. Ke skul penpau kila roi shibun hakani ke ri ke be ke jongi, bat kila longru ke jingkirshan ki baklan, ya ki balang kristan. Henry ke basngusi ke long, bahakini ki sngi ki bamenta, ngim yolat shu ban penlong ye ki Sunday school. Kedau kelong, bandadu balawan lin shop kani ke klam ke basyirkai, ngiladu ban penlong ye ki Sunday school, namar kat kum ki kendon ki blabu da ke sorkar, ki kena ki bahapo shiposnem, kim pat la ban let, syaki jaka babun priu. Henry, ngitip bah ki Sunday school, ki de ki hep ki beret, ki bapendap ye ki yeng mene, bat sngusen ye ki bapli, ki hep ki beret, bakila duk no ye ke Sunday school. Bat kumta, ke jingken tu ke long, ye pi ki keme ki kepa, bafin shim ye ke jingkit kle, ban long ki nong hikai Sunday school, ye la ki jong ki kun ki kti ki jong pi, hala ki jong ki yeng ki sem ki jong pi, namar kumba pi tim, ki kun ki kti kin long, ka lawe jong ke yeng ke sem, kin long ka lawe jong ke imlang ke saklang, bat kam tam jong ka balang hi, te shanu kin poi, lara kim yo ye ke jing hikai tien blei ke bapiang, nadu bekidang red. Tu mentang ini pai syaketien ke jong blei, ayu ke dan ban ong hapring jongi, hakini ke por, ke sam ke bashispa arpuwe, ke dekot ke beningkong haduk ke bapra. Kani ke sam ke bashispa arpuwe, ke long ke bengilatip, yaka kum kata ke pilgrim song, unong roi sam hake jingyat lenti jong ban poi sha Jerusalem ke nong ba bakut ulatip bawah banyat ya ke jingyat lenti ke ba bat ke badap de ke jingma suda kat shabapai kum ta upet show blay bat udan ke jingkirmen ya ke jingyarap ke jong blay kidon sautli ki mat bangin ya perkat lang hake ni ke por bat ke mat ke beningkong ke long ublay ubayarap hapdeng ke jingdu jingkirmen ublay ubayarap hapdeng ke jingdu jingkirmen haba unong rai sam ulepet yau tau lum ubajrong ubau haban yad ban poi syakata ka holy city ula haban perkat ke ke banjai ke jingyat lenti ke jong le se ki nong shun ki rius nil kin ap halenti ban penjot yu kum ta udon kam ya ke jing yarap ya ke jing yada bat ya ke jing kershan jong blay ngiru ha ke jing yat lenti ke jongi ha ke sla jong kani ke kendong ngidon hapring ke jing du jing kerben manu banwan yarap ingi kam tam ha kini kisingi habau niu knyang jing pang lopor stet hadu kata kata bat kata ya ki babun ki mensim ki bakordor nang nungin yo ya ke jing yarap ngihap ban ong kumboong unong roi sam ngan kmet laki kmat shakilum nang no ka jingyarap jonga kan wan henry ngitep ba ka jingyarap ka jongi kan wan tang na utrai lok ba it ngisngo thu ba ka bakum kini kipor bon na preng jongi ngisngo long marway bat ki babon ru kila shakta haga bor perkat ka jongki Henry, tu tiap
bangi don ya ublay uba juyarap ingi haka por jong ke jingdu jingkermen haka ni kelendong ngilap bakaktin yarap bat kaktin sumar laban hadu prasin kabamut ba ublay usumar yangi baro kamtam kitu kiblamat ya ke jingduk ke jingkerdu kamtam hakitu ki por barang don ke lockdown ngi aingu ya ublay ba habakum kitu ki por ublay ulasay ya ki breu ki baklut mensim bat ki basbun mensim ki blawan ban no kelut ya ki long yeng long sam ki baduk bat ki batangan ublay ukot yengi bangin don hajan jong hakipor baro bat unsumar yengi na kabasniu baro Jeremiah lai pulai ke dukot kabalai ke ong to kot yanga tingan pai ktin yame bat ngan pen I yame ye ki bakrau bat ki ba mem tip ublay ulong unong yarap hapreng ke jingdu jingkermen ken mau ba ublay udap maki jaka baro bat ka badon kam kalong bangin kot kerpat ye ublay uba kloy ban yarap yengi kapor kadang don bapin kaang hautrai uba kloy ban yarap yepi kabenta ka baar kalong ublay uba aibor yengi habangi long ki batlot bor ublay uba aibor yengi habangi long ki batlot bor kad khot ka balai bat ka basaw ka ong unam syak bakan ki ka jat jong me uta uba sumar yame unam samthia hakimi uta uba sumar yaki Israel unam samthia lamni yothia unong raisam hakajing yat lenti ka jong ula sngo du bor ki kijat jong kila tlot laswai ka bor met kala nang tlot hendai uken mau ba ublay unam syak ban ka kijat ka jong kan ki uday ublay uba sumar bat uba aibor ya kumjuru kulok ba hakajing yat lenti ka jongi ni sngo tho ba ngila tlot ngila du bor ka bor met kam don shu bat kam tam ka bor min sim kala nang ring swai bat teng ka por kan poi bat hadu bangim la shu ban shan bat ngila samthia bat yothia bat kani ka perthai hendrei ublay ulong ublay ubam ju samthia lemni yothia upet yengi usumar yengi aibor yengi wat hapdeng ka jingklot jingswai ka bangingi don ublay ubangi shakri ulong ubadon bor bat ubakraw bor ngidei ban shania lut hakipor baro probab lai kadukot ka basan ka ong to nget how try dala ka donut baro but what shania hala ka jong ka jing shempang ka khot yanga yapi bangidei ban shania how try jongi Jesus Christ dala ka donut baro but ngimdei satya ban shania hala ka jong ka jing nang ka jing start ka bangingi don kabenta ka balai ka long ublay ulong ka jingka ha ka jingyat lenti ka jongi ublay ulong ka jingka ha ka jingyat lenti ka jongi ka dukot ka basan bat ka bahnriu utrai ulong unong sumar jongme utrai ulong ka jingka jongme ha ka kti ka man jongme unong raisam ha ka jingyat lenti ka jong ha ban mat ya ka jingsho jong ka sngi min sngi bat ubnai min met ka jingshit ker ang jong ka sngi kala ban thang ye bat unam la ban sha ka sngi hang ni ka tho ye ka jing bat ye ka jing tenju ki babun chat ki bangi haban mat ha ka jing ka jongi henrei utrai jongi ulakular hangi ba ulong ka jingka na ka benta ka jing ka jongi to tip ba ublay ubangingi shakri udayangi bat ubaten lenti yangi bat ai bor yangi bangila ban ya kun persha ya ki bor ki jong ubaman ki ba wan ban pentran ya ka jingget ka jongi ka benta ka basaw bat ka bakhadu kalong ublay ubasumarengi shadu bam jukut ublay ubasumarengi shadu bam jukut kadukhat ka bahnyo bat ka bapra ka ongkum ni utrai unsumar yame na ka basni baro utrai ulong mau ubabat ya ka mensim ka jongi baro
Utip mau ya ke jing ring bat ke jing penhiar men sim ke jongi. Udai ublei uban ya lam yengi. Haki por baro jong ke jing im ke jongi. Ublei ukular bandri yengi. Haduk ke bekut ke jing im ke jongi. Ki ei ki beja. Ki long ki ei ki ba ublei utip kamba. Ublei ubangi syakri. Udsumar yengi. Haduk ke bekut ke jing im ke jongi. Ngim dan kamban arta tien. Ya ke jing ke jong blay. Ki jing ki jing pang, ki jing shitom, ki jing sha new ben, ki jing sha kren ben, kani ka klam ka bashur kay, kanom la ban penya klat ingi, na ke jing ba ke jong blay. Yo aneslai kan riu ka ong kum ni, na ba ublay ula kata ya ke pertay, kat ba ula IT no yellow kun bala kamarwe, ba u ru ubanget ha om jat shu, henry yo ya ke jing im ka bom jukun. Wat hapreng ki jing ki bakraw, jong ke jing im ka jongi, ngin om shep ting, namar ublay jongi, ulong ublay, ubakam kraw bani kita ki jing baro. Ke jing khot kalong, tungin yai kemiet ilaki kmat show try, ubalong ke jing yarap ke jongi, wat hapreng ke jing du jing kermen, ulong mu u jing kermen, na kabenta jongi iway pa iway baro. Matthias kat kendai kat khot ka ba arpun riu ka ong, da ki riu ka long ka bomla, henry da ublay ki ei baro ki long ki bala. Shua bangan penkut no, ngakwa bani thu ipi ka we ka jingja, ka baja shisha, bat ka bangahi dalan di ngamat, ya ka bor ka jong ublay, lingba utrai jongi Jesu Christ. Kanik lejia, haga pratrik jong benai Februari jong kesnem hajar nyu, kat ba manga, imei jonga bat iparasyan rang jonga, ngirang mi nalaka jong ke yeng ban let shishlong, da ka kali marut ikar. Henry shiteng lenti, ngilangat ake jingja accident kali ka bacur bha. Haga ba ka wei ka trok ka bahe, kalau wan ban tenra ingi nasyadin. Haga ta ka jing tenra, kekali kebangingi syong, kala pai ken riang no, bat kala sakut, hakamut jong kata ketrok, bat kata ketrok kala ra ingi, hadu kumba saus pa mitar. Perkat mepi, kat kata kejingjai kebangingi syak ban ra, ha kata ketrok. Ngimnang syuk ban le bat ngila syuk perkat, bat setang daki minit ngin sayap no. Hang tangi sungu, bangila yat ya kata ketem kesergiu kejingyap. Om don lat syu, menrei dei habakum kata kepor, ngiyok ban mat ya kebor kejong play. Tang kawai ke bangadon ban le kata kepor kelong, bang ngala perta jam ya ke kerteng kejong Jisu. Bat ngong kum ne, Jisu ba pelat yengi. Bat kumta. Kajing pensyai kawan hanga, bangadai ban say ya kekti kejonga syabar. Bat ngala say ya kini kekti kejonga syabar jong kajing kang jong kekali. Bat kawe syajrong, kenang bau tau driver banyak ya kata ketrok. Unyu ya kata kekti ke bakawe. Bat dei ya kata kepor, bau tau driver. Uyu ya kata kekti ke bakawe. Bat uwan kajing kendet ben riu hau. Bat utem. Bangi ki pasyong hang tapo ngidang im kum tau la sange kensan ni kata ketrok bat kata kali ka bangi ngi syong kala hap no syapo henry ka ba phala kalong ba kata kali ka bangi ngi syong kam shim kala bat omdan manuru ki ba mansao ki ba ingi kla kentet bat kila ong ba kalong kumbangi ladon ha ka syuntur ka jong using satang baun kthano yengi henry ngadon ban ong hangta baro kalong namar ba kakti ka jong ublay kalong halor jongi bat ka kerteng ka jong Jisu shisha kalong ka badon bor ka jingkhat kalong tungin ai jaka yu Jisu ha ka jing im ka jongi namar deitang mu ubala banirap ingi hakipor baro kaktiin ka jong ublay na Jacob
kebesaw kedukhat kebapra ke ong to wan hajan ya ublei te un wan hajan ya pi to ublei ke jing suk un kerku ya pi paro ublei na kebenta ke buram ke jang u. Te sesisin ngin pauso ke bakrau ublei ya ke bangi le yo bersngap syakor ya ki artli ke jing sha naktin ke jang ublei ke bangi yo lengba ki jing ruai bekerpang lengba ki samla jengi bala ai da i Mr. Keben lang sang diar bat kumjuru i Mr. Biras Barngar inge skam ublin kerku ya ki kubor ki ba ilio bersngap syakor lengba ki so jirwai bat kumjuru ngi penpau sesisin ke jing sku ai kublei ya i Mrs. B ng skor bala ai ya kene ka jingkran ha kene ka janwit ka mementa ngingis kham ba ublei un kerku lengba kene ka jingshakri ka bangiyo mayo bersngap syakor ji shana ktin jong ublei bakan long ka jingkerku ba jingkershan ya jing im jongi hibaro ngis kham ublei un kerku ru ya inokran bala ai kubor ha kene ka janwit menta ublei jing jiksuk undorengkat bat i sajisin ngaman pau jing ai kublei ya barok kinong shimenta nadu basdang jong kene ka jingshakri jongi bat hadu kene klip mat mementa ngis kham ba ublei un kerku ya ka jing im jongi nang ne bsyakmat te kene ka por menta ngin penwai no ya ka jing syakri jongi dab ngin ya rwai ka jing rwai ka arspa arpnyo ka jing rwai ka arspa arpnyo ba hadin blakot kene jirwai i tiben basan RMSM in kerku mat penwai ka jing rwai ba arspa arpnyo. Ya me ablei bala baro na marca gospel na marca gospel na marca gospel Jesus hallelujah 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 Amen. Habangilong hakaying pendidum lawan kajing syai lawan kajing syai lawan kajing syai boneng Hallelujah, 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 amen. Tanginya penuai. Haka bawai no jong diging mani gijing syakuri gijong ya mau blay. Ni duai ba mini sneban kerku yangi. Dag maai hangi ke jing it ba ka ba phala ka ba mayan ke jong mau bleu pa ke jing ai ka ba tap ka ba shlei ka ba Jesus Christ bo trai jongi ringkat ba ke jing pinsat bor ka ba dong sem ba khut ba kini barok kena syongsa ringkat bat ngi nadu menta lagi ba bom jukut amen.